Khublei paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka channel. Mynta ngan wanrah biang ïa phi sa shisien ka lucky draw. Ka lucky draw. Ka lucky draw kaba yn pynlong ha Tsat East Khasi Hills, ka tiket kan long tang 200 tyngka. Ba ka first prize yn ïoh da ka JCB lane da ka push loom. Second prize kin ïoh da ka Thar brand new. Third prize haduh ba san kin ïoh da ka song pisa kaba 10 hajar. La sdang pynphylla ïa kane ka tiket ha ka 13 tarik July 2024. Ka drawing date kan long ha ka 30 tarik April 2025. Ha ka por 9 baje mynstep haduh 9 baje janmiet. Ïa ka tiket ngin ym pdiang shuh lada ki jah ne ki pynjot noh ïa ka tiket kaba ki la dep thied. Naduh ba la dep khlieh ïa katei ka drawing date, ngin ai por shi bnai ba phin wan shim ïa kane ka prize ka jong phi. Ha katei ka sngi ba khlieh ïa ka lucky draw kan don ruh ka jingïalehkai football na bynta ki YouTuber. Jingtip ba kham bniah, phone ha kine ki number kiba la dep don ha kane ka notice. Kumta paralok, sngewbha wat nym khuslai shaphang ka tiket. Phone beit ïa kitei ki number, phin sa ïoh beit ïa ki tiket ki jong phi. Tang kumta paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.